I shuwa. Nga ainguh Trai namar ba sngewtynnat ïa u Khun jong me U Jisu. Thank you, Father, you yourself love us through Jesus. Me la ïeit ïa ngi Trai, sngewnguh lyngba U Jisu Khrist. Let your children, those who come with expectations, Khun jong me kiba wan da ka jingkhmih lynti, with faith, da ka jingngeit, to receive the blessing of healing, ïohsngew ba ban ïoh pdiang ïa ka jingpynkhia, healing of the body, jingpynkhia ïa ka met, healing of the soul, jingpynkhia ïa ka mynsiem, and healing of the spirit. Jingpynkhia ïa ka mynsiem. For your glory, Father. Namar ka burom jong me. In Jesus' name we ask, Heavenly Father. Ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist ngi pan. And we receive it. Ngi pdiang ïa ka. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. You are blessed. Phi long ba la kyrkhu. You are already blessed. La dep kyrkhu lypa ïa phi. You have come in the right time, in the right season. Poi ha ka jingïaseng ha ka por ba biang, ha ka por ba biang. You have not come accidentally, but you have come by the invitation of the Heavenly Father. Phim shu wan ha ka wan makha makha kumto, hynrei ha ka mynsiem u shapoh u kren U Blei ïa phi ban wan. You have come to the Lord Jesus Christ. Phi la wan ïakynduh ïa U Jisu Khrist. Say, "Jesus." Ong Jisu. Out loud. Ong da ka jam wei. Jesus. Jesus. Again, Jesus. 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 Say hallelujah. Hallelujah. I give you some biblical teaching which will clear your doubt to receive your healing. Katto katne ngan ai ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei ba kan shai kdar ïa ka jingartatien jong phi ban ym khanglad ïa ka jingpynkhia. I brought today for you the answer to all questions. Mynta ki don ki jingjubab ïa ki jingkylli. The answer to all your problems. Ïa ki jubab ïa ki jingeh jong phi baroh. Are you getting me? Are you getting me? Phi sngewthuh? Are you understanding? Phi sngewthuh ïa ngi ba la? Are you listening? Nga ngeit phi sngap ba? Today I brought the answer to all your problems. Mynta ngan wanrah ïa ki jubab jong ki jingkylli. Let us turn with me, Book of Corinthians 1 chapter, verse 18. Book of Galatians. 1 Corinthians, Corinthians. 1 chapter, verse 18. Shithi u Paul sha Korinth ba nyngkong. Chapter 1, verse 18. Lynnong ba nyngkong, dkhot ba 18. Lord, thank you. Thank you. Namar kata ka ktien kaba shaphang ka diengphna ka long shisha ha kita kiba la jot noh ka jingibit, hynrei ha ngi kiba ïoh lait im ka long ka bor U Blei. The Bible says, "For the preaching of the cross is to them that perish foolishness." Hangne ka ktien U Blei ka ong ba ka jingïalap shaphang ka diengphna ha ki bym ngeit i kaba long bieit. They that do not believe in the message of the cross, Kita ki bym ngeit ïa ka khubor jong ka diengphna. They that despise the message of cross, Kita kiba kren beiñ, kiba ñiewbeiñ ïa ka khubor jong ka diengphna. It is foolishness to them. Ha khmat jong ki i bieit, ki kren beiñ, ki kdew kti. And because of this, they are going to perish. Da kata ka daw beiñ ki sa jot, ki sa bang, ki sa ïap bad poi dujok. If the people do not believe on the message of the cross, Lada ki briew kim ngeit ïa ka khubor jong ka diengphna, they are going to perish with sicknesses. Bun kiba ïap noh da ki jingñiun jingpang. They are going to perish with many various types of addictions. Ki ngop ha ki bun ki jingkwah brai, ki jingmlien basniew. Because they don't believe in the message of the cross. Ba kim ngeit ïa ka khubor jong ka diengphna. And it should not be with you. Bad nga ngeit kan ym long bad phi mynta. You and I must believe the accomplished work on the cross of Jesus. Nga bad ma phi ngin ngeit ïa ka jingpyndep ba la pura ha ka diengphna. A finished work on the cross by Jesus, we must believe. Ka jingpyndep kaba pura u Jisu ha ka diengphna ngi dei ban ngeit. When he died on the cross, U la ïap ha ka diengphna. He said, "It is accomplished." U ong, la pyndep. Now it is finished. La pyndep. Now, for you, the door is open to receive the healing. Dei ta ka daw kein ba mynta da ka jingngeit ka jingkhang ka Blei wan. Now, door is open to receive the blessing of peace. Jisu u plie ka jingkhang phin ïoh ïa ka jingpynkhiah ïa ka jingsuk. And this is all for you through Jesus. Ka dei ïa phi baroh lyngba u Jisu Khrist. Say hallelujah. Ong hallelujah. Now, listen a small true story. Nga ïohi ka shisha. There was a great man of God in one of the country. Kawei ka shnong don uwei u briew ba khraw. He was a great pastor in one of the country. U dei u pastor ba paw ha ka jaka. He was traveling by air, by aeroplane. U la leit sha kawei ka jaka da ka aeroplane. And with him, there were two lawyers sitting. Bad u don arngut ki nongshai aiñ. Left to that pastor, one lawyer, and the right side of the pastor is another lawyer. Bad diang bad mon don kita ki riewshai aiñ. And they were very, very famous lawyers. Dei ruh kiba don nam ki riewshai aiñ. Very richest lawyers. Ki dei ki riewshai aiñ, ki ong ki pleader. Any case comes to that lawyers, they have to win the case. Shen ba la ïasaid kine ki ar kine ki riewshai aiñ. No matter of illegal case. Ki jop peit, wat ka pynksan ïa ka bym dei shong. Yet they have such wisdom that they can rescue them even from the death. Namar ki stad palat ïa ka bym shong hok, ban ksan ruh ki lah pynksan. Even from the life imprisonment also, the lawyers can deliver him. Don ki nongkam siew ki bym dei shuh ban lait na ka pyntok, hynrei namar ki stad. They were so brilliant lawyers. Da stad shisha. One was to the right side of pastor, the other side, left side, another lawyer with the pastor. Pastor shong ha pdeng, ha pdeng, wei sha diang, wei sha wan. It so happened that three of them traveling in the same aircraft. Ïa kato ka jaka shong ha pdeng, ki leit sha kajuh ka jaka ha pdeng. Then, of course, there was a long journey, so there will be a discussion among them. Ka jingleit ka jaka ki ïa kren para ma ki. As they discuss each other, Katba ki dang ïalap iwei ïa iwei. One lawyer asked the pastor, Uwei u pleader u ong ïa u pastor, "What do you read, sir? What do you read?" What do you read, read? Oh, pleader, pleader, me pule aïu? "I read newspaper, I read the Bible, I read all type of whatever." Yeah. Pastor, nga pule ka Bible, nga pule ka Bible. I read the books. Nga pule ki kot. I read journals. Pule ki jingthoh magazine. I read devotional studies. Peit ki jingthoh na ka ktien U Blei. Primarily, I read the Bible. Ba khamtam eh, ong pastor, nga pule ka ktien U Blei. Because I am a pastor. Namar nga dei pastor. That these lawyers were so brilliant. Te une u pleader u stad. They were not believing in God. Ki dei ki bym ngeit ha U Blei. No one can make them Christian. Ym don ba lah ban ïasyllok bad ki. No one can make them Christian. Ym lah ban kylla kaba mut ïa ki ban long Khristan. They were not believers of Jesus Christ. Kim dei kiba ngeit tang kiba stad. They did not even believe God. Kim ngeit ruh ba don U Blei. There are many religions, they all, many people, they believe in God. Don bun ki briew kiba ngeit ha U Blei. But many religious people, they never believe in Jesus. Don ruh ki bun kiba ngeit ha U Jisu. But these lawyers, they were close friends. They never believe in any god or goddesses. Kine ki pleader bun kim ngeit ha U Blei. They did not even believe Jesus Christ. They were arguing with pastor that it is all fake manipulation or just manipulating the mind of the people and turning from one religion to another religion. Kim ngeit ha U Jisu Khrist, ki ong pastor, kine ki jinghikai niam, kine ki jingpynlap niam, ka dei kaba pynkylla ïa ki briew da kaba shu thaw nia, da kumne da kumtai, da ba ka ong noh shu pynbieit ïa ki. These lawyers were convincing the pastor that these religious things are emotional game. Kine ki pleader pyrshang pynsngewthuh ïa u pastor, kine ki dei kiba shu pynkhih jingmut, pynkhih mynsiem. Kam don jingshisha. So these lawyers were asking the pastor that if you don't read so many books, if you don't have knowledge of this writer, this poem, this this great man, that politician, this great teacher, and all this, if you don't read, how can you preach to your people being a pastor? Kum pastor, phi donkam ban pule. Lada ban pule, ki pule kiba bun, kiba ki pule. Kumno ka lah ban ïalap ïa kiwei kum pastor? You must have knowledge of the world. Phi dei ban stad kum uwei ba pule lut ki kot baroh. You must have the political knowledge. Phi dei ban tip ïa ka politics. You must have the educational knowledge. Phi dei ban long ba pule shibun. You must have the business knowledge. Phi dei ban tip ïa ka khaïi ka pateng. You must have the knowledge of technology and science. Stad science ba mynta. Then the pastor said to that two lawyers, Te u pastor u ong ïa kita. He said, Ong ko ba, I am giving you the answer of all the problems. Ong ngan ai ïa phi ïa kata ka warok ka jubab ïa baroh ki jingeh. I must not need anything except the Bible. Ong ngam donkam kiwei kiwei ki kot kiba khraw lait na ka. Nobody needs anything except the Bible. Ym don mano mano ba lah ban jubab kaba dei kaba paka lait na ka ktien U Blei. I am telling you, you brilliant lawyers, listen to me. Ong pastor, ko phi ki riewstad pleader, sngap ïa nga. The pastor is telling to lawyers, Ong pastor ïa kita ki pleader. I am giving you the answer and solution of all problems. Nga ai ïa phi ki jubab baroh ïa ki jingeh ka jingim. First of all, before I give the answers, Shuwa ban ai ka jubab, let me tell you one thing. Ngan ai phi kawei. That is sealed, settled, underlined all over the world, throughout the world, right from the beginning even till the end. Kata kaba jubab ïa ka pyrthei baroh na ka sdang ka jubab. There are only three problems in the world. More than that, there is no any other problem at all. Don tang lai tylli ki jingeh ha ka pyrthei, lada tang don jingeh palat. Only three problems in the world, not even more than fourth also. Only three problems are in the world, in all society, in all countries, throughout the world. Hato ong don tang lai tylli ki jingeh ha ka pyrthei, ym don palat nangta. The lawyers were very brilliant. Tang ki pleader kiba stad. And the lawyers always seek the solution for the people. Kum ki nongshait aiñ ki shait ïit ka jubab na bynta ki briew. Lawyers is the one who is the solver of the problem. Riewshait aiñ u long u briew ba ai jubab ïa ki briew. Rescuer from the imprisonment. Ba pyllait ïa kiba shah seng patok. Rescuer from the judiciary, from the magistrate, from the judgment, from the punishment. Ba pyllait ïa ki jingbishar baroh jong ki kam sniew jong ki. Lawyers are very brilliant. Kata dei ka kam ki pleader. But the pastor said to them, Hynrei pastor u ong ïa ki kumne. Oh, you lawyers, Oh phi pleader. Oh, great advocates, Ki nongshait aiñ kiba khraw. Listen to me. Sngap ïa nga. I'm a God's servant. Nga dei u shakri jong U Blei. There are only three problems in the world. Don lai tylli ki jingeh ha ka pyrthei mynta. No more than three. Ym palat ïa ka lai. Tell me, sir, what is that three problems? Te ki ong sa kita ki nongshait aiñ. Lawyer asked the pastor. Te ki nongshait aiñ ki ong ïa u pastor. Please tell me what are the three problems? Ïathuh beit kita ki lai tylli ki jingeh. You are telling only three problems. Phi ong kaei lai tylli ki jingeh. The world is full of problems. There are only three problems you are telling. Phi ong tang lai shi lai kita ki jingeh, kaei kita. But the world is full of problems. Phi la ong ka pyrthei ka dap da ki jingeh kiba bun. How come? Kumno ka lah ban long kumta? What are you talking, you pastor? Pastor, kumno kumta tang lai tylli ki jingeh? You said only three problems in the world. Kumno ka lah ban long tang lai tylli ki jingeh? Are, I see everywhere, all over the world, problems everywhere. In the home, problem, everywhere, problem upon problem only. Ong kita ki nongshait aiñ, ka jingeh suda kat sha ba dei, kat sha ba ïaid, kat sha ba kut ka pyrthei, ym don ka jingeh. Pastor said only three problems. Pastor ong tang lai. What is that? Kaei kata? I am ready to hear. Ba ïa sngewbha. Please tell me. Ïathuh. Now I am asking you. Nga ong ïa phi. I am asking you. Nga ong ïa phi. Tell me, do you want to hear? Ba ïa sngew. What is the three problems? Kaei kita ki jingeh? Yes. Say out loud, yes. Ong. The first problem is sin. Jingeh nyngkong dei ka pop. The second problem is sorrow. Jingeh ba ar dei jingsngewsih. The third problem is the death. Ba lai jingeh dei ka jingïap. Only three problem. Number one, sin. Kawei jingeh dei ka pop. Number two, sorrow. Ba ar jingsngewsih. Number three, death. Ba lai dei jingïap. Sin, sorrow, death. Kita lai. Sin, sorrow, death. Pop, jingsngewsih bad jingïap. There are only three problems in the world. Not more than three. Tang kita ki jingeh. And all these three problems, answer is the cross. Ïa kine ki lai ki jingeh, ka jubab dei ka jing. Hallelujah. Diengphna. See, all these only three problems and not more than that. Kine ki lai, lai khamtam. Ym don kaba lai, ka jubab. Only these three problems. Dei tang kine ki jingeh. The solution of sin is that Jesus took away all our sin. Jisu u la bah noh ïa ki pop jong ngi baroh. John 1 chapter verse 9, John the Baptist said, "Look, the Lamb of God is coming to take away the sins of the world." Khmih, u Khun Langbrot jong U Blei u kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Hallelujah. Hallelujah. This lawyer were thinking, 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 thinking always. Lawyer, pyrkhat shi pyrkhat. The lawyer could not find it more than three problems. Na ka jingstad pleader ha kata ka jingeh kim don jubab. They said, "I surrender, sir." Pleader u la wan kit ïa ka pop. Really, you are a great man of God. Oh, hangta u shisha u briew bakhraw. Really, more than these three, there is no any other problem. Only three problems are holding, capturing, destroying, disturbing throughout the world in all society, all communities. Dei kane ka pop kaba ktah lut ka jingeh ha ka jingim baroh. Pastor says sin is the one problem. Pastor u ong ka pop ka dei ka jingeh. All are sinners. Baroh ki long ki nongpop. There is no one righteous. Ym don bahok, ym don uwei. Everyone has sinned. Baroh ki la leh pop. Everyone has sinned. Baroh ki la leh pop. Everyone has sinned. Baroh ki long ki nongpop. Sin is the main culprit Ka pop ka dei ka of all your problems. Poi poi jingeh. In the world, sorrow is another. Ha ka pyrthei ka mynta. Everywhere sorrowful, sorrowful, sorrowful news, sorrowful grief news. Baroh ki khubor, ki khubor sngewsih, ki khubor thala, ki khubor kiba long ka jingeh, ka imlang sahlang. The last is the death. Khatduh dei ka jingïap. The answer is the cross. Ka jubab dei ka diengphna. What Jesus did, Kaei ba U Jisu u leh. He took all on my and the sins of the whole world on the cross and hanged on the cross. Pop jong phi, ka pop jong nga, ka pyrthei, ka pop jong ka pyrthei baroh, u la sdien ha diengphna. Jesus was nailed on the tree. Jisu u la shah ban sah ha diengphna. Jesus was nailed on the tree. Jisu u la sah diengphna ha u dieng. And with him, the sin also was nailed. Bad hangta ruh ïa ka pop jong ka pyrthei. Sin also was hanged on the cross with Jesus. Ïa ka pop jong ka pyrthei baroh la sah ha diengphna. Sorrow, sorrow. Jingsngewsih. Yes, here, Isaiah 53 chapter verse 4, it says, He took himself our sorrows. Bah noh ïa ki jingsngewsih jong ngi baroh. Who is the answer of sorrow? Mano ba long ka jubab jong ki jingsngewsih? The one who take away the sorrow and sin. Ba rah noh ïa ka The one who took away the sin and sorrow ïa ka pop baroh is the answer of sorrow and sin. Jisu u long ka jubab ïa ka jingsngewsih. Hallelujah. Hallelujah. You are free from sin. Phi laitluid na ka pop. You are sinless. Phim don pop shuh. You are free from sorrows. Phim don jingsngewsih shuh. No more sorrows. Phim don jingsngewsih. Because Jesus took away sorrows. Because Jisu u la shim noh ïa ka jingsngewsih. And the death. Ïa ka jingïap. He died. U ïap. That you might live. Ba phin im. He died. U ïap. That we might live. Ba ngin im. He has already dead. U la shim ïa kita. He has already died. La ïap 2000 snem mynshuwa. That's the reason we are living. Ta ka daw ngi im. And we will yet live in eternity with Jesus. Bad ngin ïoh ïa ka jingpynim ba bymjukut bad Jisu. Say hallelujah. Ong hallelujah. My friends, Paralok, you have come to the Lord Jesus Christ, phi la wan sha u Jisu Khrist, who is the answer to all your problems. Uba long ka jubab ki jingeh jong phi baroh. What is your problem? Kaei ka jingeh jong phi mynta? Do you believe that Jesus took away your sin? To phi ngeit ba u Jisu u la shim noh? Do you believe Jesus took away your infirmity, sicknesses? Ba noh ki jingpang. Then you believe and stand firm, I am healed. Phi ngeit, kham nang kynti ba I am healed. Nga la khiah. Because Jesus took away all my sin and sicknesses. Jisu u la bah noh ïa ki pop, ïa ka pop. The Bible says Jesus became poor. U la long duk. That through his poverty you might be richer. Ba ka jinglong duk jong u wan kum ba duk, ba ngin riewspah. He already became poor. U la leh duk. Now you should become richer. Ba phin long kiba riewspah. He already died. U la dep ïap. Now you have to live. Ba phin im. Live. Ba phin im. Say, I live. Ong nga im. I live. Nga im. And I shall live. Bad ngan ïai im. Hallelujah. Hallelujah. My friends, Paralok, the answer is to all problem, Jesus Christ. Ka jubab ïa ki jingeh baroh dei ha u Jisu. The answer to all problems is Jesus. Dei ha u Jisu. You need to love Jesus. Ba phin ïeit ïa u. I need to love my Jesus. Dei ha u, dei ma nga ba nga ïeit. Because of Jesus, I am as I am today. Namar u Jisu nga ïoh jingpynim bad nga im mynta. And because of Jesus only you are living now. Ba phi ruh phin ïoh jingpynim bad phin im mynta. And you shall live Bad phin im. here in this life and the finally eternal life. Dei tang ha kane ka jingim bad ka jingim bymjukut. Jesus died. Jisu u la ïap. You no need to die of sicknesses. Ym donkam ma ngi ban ïap. I had a big problem, many problems in my life. Nga don jingeh ha ka jingim jong nga. I was a Hindu. Nga dei u Hindu. I was not a Christian by birth. Ym shym kha ïa nga u Khristan. But you all people are Christians by birth. Hynrei don bun ba la kha ïa u Khristan. But I was a Hindu. Nga Hindu. You may take lightly Jesus Christ and you may take lightly the Bible. Phi ba la long Khristan pat te phi shim sting ïa u Jisu. Because from the birth you are knowing the Bible is the book of heaven. Namar phi la tip ïa ka Bible. Nang dei u dei. When I was a Hindu, I never heard. Nga kum Hindu ngam tip ei ei kata. But when I came to Jesus, Nga la kylla ha ba mut. for the last 32 years, 32 snem mynta. I'm a child of God. Nga dei u khun jong U Blei. I'm a Christian. Nga dei u Khristan. I'm a believer. Nga dei u ba ngeit. I'm a servant of God. Nga dei u shakri jong U Blei. I'm serving the Lord. Nga shakri U Blei. All over India I have been serving. Nga leit kylleng ka ri India ban shakri. Even approx nine times in the out of India, in foreign land, I have served the Lord. Khyndai sien nga la leit shabar ri India. I have seen all type of people, all religion, all races, all communities. Nga la ïohi bun jait, jait briew, bun jait ki long briew. And I have seen Jesus is the answer to them all. Nga shem ba tang Jisu ba long ka jubab ïa ki. Everywhere, Kat shaba nga leit nga leit. Jesus became the answer to their problem. Dei Jisu ba long ka jingïaid ïa ki jait. And tonight, Mynta ka sngi. this evening, Kane ka janmiet. it is your day Kane ka sngi jong phi. that you will be free from all sickness. Ba phin lait na ki jingpang ki shitom baroh. Jesus was a stripes on his back. Jisu u la jngiam snam. That you might be healed. Khnang ban pynkhiah ïa He took the stripes on his back. U la shim, u la pdiang ïa ki shah, shah. There was a stripes on his back. Shabup. Ki shabup jong ka hima rum ha ka met jong u. 39 stripes. 39 sien. One stripes on Jesus. Shoh ba ki la pom ka met Jisu. For cancer. Namar kawei ka stripe cancer. Another stripes Sa kawei ka jingmut. For fever. Namar ka jingkhie shoh. Another stripes on his back. Jesus said, Father. Ha kane ka jingshoh Jisu u ong, Ko Pa. For AIDS sickness. Namar ka jingpang. He had stripes on his back. Shah ha ka jong ka met. Stripes upon stripes on Jesus. Kawei ka shabup, shabup ka shabup. Stripes upon stripes on Jesus. He was beaten. La shah shoh. He was kicked. La shah kynjat. He was mocked. La shah khibeiñ. He was insulted. La ibeiñ. He was pulled. La tan pahok. He was bleeding. U la mih snam. His body was broken. U la ïring. Tortured. Da ka jingmynsaw suda. He closed up his mouth. Hynrei jar. He didn't open his mouth. U la plie shyntur. Because he was Namar on his body ha ka met jong u taking your punishment. U la shim noh ha ka jaka ba. Jesus was sinless. Jisu um don pop. Jesus knew no sins. Jisu um tip pop, um dei uba pop, u dei uba don pop. Even then, Wat la katta ruh, your sin he took away. U shim ïa ka pop jong ngi. Your punishment he took up. Ïa kaba phi shah pynshitom ma ngi u shim u. Took upon him your sin. U shim ha lade. And the punishment of your sin. Bad ka jingpynshitom ïa ka pop. And the punishment of my sin. Jingpynshitom ka pop jong. And the judgment of my sin. Jingpynshitom ïa ka pop jong. He was judged. Bishar ïa u. With the stripes. Da ka jingshah bom. His beard was pulled down. Shah pajut. His eyes was broken. Khmat ka la mong. His head was pierced. Ka khlieh ka la mong. I have sinned with my hand. You have sinned with your hand. Kti jong u ki la mong. For that he was nailed to their hand, his hand. Kti jong phi kiba phi la leh pop u la. Your feet and my feet went to the wrong place. Jaka jong ngi, kjat jong ngi ki leit sha jaka kaba ym long. We run to kill the people, we run to hate people, fight people, kick people. Nongpop ki ïa kynjat, ki ïa leh, ki ïa shoh. We have beaten the innocent people. Don kiba shoh ïa ki briew ba lui lui. For that Jesus was nailed on his feet. Ïa kita ruh, kjat jong u u la sah ne sa. Your sin he took. Ka pop jong u Kynrad. Your judgment he took. Shim lut ma u. Your punishment he took. Jingshah pynshitom ïa ki. Your poverty he took. Ïa ki jingduk ruh u shim. Though he was rich, Wat la u long uba riewspah. He become poor for you. U la long duk. That you become rich. You will become rich. Phin riewspah. Rich in the grace. Phin riewspah. Rich in the knowledge of Jesus. Phin riewspah. Rich in the power and authority of Jesus. Phin riewspah ka bor jong U Blei. Rich in the finances. Riewspah. Rich in the materials. Ha ka jingïoh jingem. You will rule and reign. Bad phin ïoh jingim. How can you save? Kumno phin ïoh? How can you save yourself? Kumno phin ïoh pynim ïa lade? Only one answer. Tang kawei ka jubab. Only one answer. Tang kawei ka jubab. When Jesus will rule your life, U Jisu u synshar. You are free from Satan and sin. Phin lait na u Soitan bad ka pop. I think book of Luka, Luke. Gospel Lucas. 17 chapter. 17 lynnong. 21 or what? Ka dkhot 21 le se. Check Jesus. Check 17. Huh? 21 or what? Let me see. Seven. Lord have mercy. 17:21. What is that? 17 ka lynnong ka dkhot kaba 21, Lukas. Lymne kin ym ong ha khmih hangne lane ha khmih hangtai, naba ha khmih ka hima jong U Blei ka long hapoh jong phi. What is written? Don't look there, look here and there for the kingdom of God. Look, the kingdom of God is within you. The kingdom of God is within you, then how the kingdom of Satan will rule over you? Te lada ka hima ka jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka long ha phi, kumno u Soitan un ïoh jaka? When we allow the kingdom of Satan to come in, then kingdom of God you are against. Lada phi shah ïa ka pop kaba dei ka dor jong ka hima u Soitan, ka hima U Blei kaba hapoh jong phi. When Satan comes, his kingdom comes. Haba u Soitan u wan, u wan ka hima. When Jesus comes, his kingdom rule and reign. Haba u Jisu u wan, ka dor jong phi, ka hima jong u ka wan bad ka synshar. Hallelujah. My friends, my brothers and sisters, Ko ki kong ki para jong nga. What do you want the Lord to do for you? Kaei ba U Trai u leh jong phi? What do you want the Lord to do for you? Kaei ba U Trai u leh ïa nga jong phi? He will do. Un pyndep. Will you allow Jesus Christ to rule and reign over your life? Hato phi shah ba U Trai Jisu u long nongsynshar, u nongpynim, u nongpyllait ha ka jingim jong phi? If anybody does not want that they should be ruled and reigned by Jesus, will be killed. Lada don ba ong ba da kumwei pat kiba saila ki bym pdiang ha kato ka por jong ki synran kin shah pynïap. Why the Christians are dying nowadays? Pardon? Why the Christians are dying in the sickness and the many problems nowadays? Balei dang don kiba pang kiba shitom ha kine ki sngi ba mynta? Read 19:27 book of Luke. Lukas 19 lynnong 27. 19:27. Hynrei ïa kita ki nongshun jong nga, ki bym shym la mon ïa nga ban synshar halor jong ki, to wallam hangne bad to pynïap ïa ki ha khmat jong nga. 19:27, what does it say? Hynrei, pule sha. Bad to pynïap ïa ki ha khmat jong nga. Ïa, understand, from beginning. Hynrei ïa kita ki nongshun jong nga, ki bym shym la mon ïa nga. Wait, wait. But to those who are my enemies, ki bym shym la mon ïa nga ban synshar halor jong ki. Who do not will that I should reign over them, to wallam hangne. Bring them. Bad to pynïap ïa ki ha khmat jong nga. Kill them in front of me. See? See. If you don't want Jesus to rule and reign on you now, you will be killed. Lada phim shah ba U Jisu un synshar ha phi, un long nongpynim jong phi, phin shah pynïap. Read again, please. Katkum kato. Ong biang, pule jam. Hynrei ïa kita ki nongshun jong nga, ki bym shym la mon ïa nga ban synshar halor jong ki, to wallam hangne bad to pynïap ïa ki ha khmat jong nga. Ka dei ka ktien U Blei. Shabar U Jisu phin shah pynïap, ong Soitan. Tell my people, my enemies, ong ïa ki nongshun jong nga, if they don't want that I should rule on them, lada phim kwah ba nga ngan synshar ïa phi, I should not reign over their life, lada ngam synshar ïa ki, let them bring and be killed. Wallam ban pynïap. Our salvation and to be safe in every area, body, soul, spirit, family, children, all, then let Jesus rule and reign on you and on me. Phim ïoh ïa U Jisu, phim ïoh ïa ka jingpynim, U Blei un pynïap. People don't want Jesus to rule over you. Don bun ki bym kwah ba U Jisu un synshar ïa ki. People want pastor must, whatever pastor will tell, I will do, whatever Jesus says, I will not do. Don kiba kohnguh ïa u briew, ïa u pastor, hynrei ïa U Jisu u kren pat kim kohnguh. Pastor bring their own niyom, niyom, rules, regulation. Pastor don ki wanrah da ka jingmut briew jong ki. But I am telling you, follow the law and the words and Jesus Christ. Hynrei nga ong ïa phi, bud ïa ki aiñ, ka ktien jong U Blei. You will not be killed. You will not be killed. Because Jesus himself said, Namar ïa ki ktien la kren da U Jisu Khrist. Tell my enemies, ong ïa ki nongshun jong nga, if they don't want that I should rule and reign over their life, lada ki kim kwah ba nga ngan synshar ïa ki, let them be murdered. Kin sa shah pynïap. See? Right? Let Jesus rule and reign. Ai U Jisu un synshar. I am not called to rule over you. Ngam dei ba nga ban synshar. I am a pastor. Nga dei pastor. An apostle of Jesus. Nga dei apostle. I will never rule and reign over you. Never. Ngan ym synshar ïa phi. Rather, I must be an example to the flock of God. Ngan shu long nuksa. I will not exercise my power as lordship over you. Ngan long nuksa babha ïa phi, hynrei ngan ym leh don bor halor jong phi. Let Jesus rule you. Ai U Jisu. Let Jesus rule your children. Ai U Jisu synshar. Let Jesus rule your house. Ai U Jisu synshar. Let Jesus rule your business. Ai U Jisu synshar ka trei ka ktah. Let Jesus be everywhere. Ai U Jisu long sha baroh. Book of John 5 chapter 40. Ïoannis 5 lynnong dkhot 40. There 0, 40. 5, 40, 5:40. 5 lynnong dkhot 40. Jesus says, Jisu u ong, you don't want to come to me. Phim lah. Pynban phim mon ban wan ha nga. Hato phim mon ban wan sha. Jingim. Pynban phim mon ban wan ha nga, ba phin ïoh ka jingim. You don't want to come to me that you might have eternal life. Jisu u ong phim wan sha nga, phin ïoh. Right or wrong? Am I telling right? Correct. See, you don't want to come to me that you may have life, you might have life. Jisu u kren phim kwah wan sha nga, phin ïoh jingim. Many people do not want to come to Jesus. Don ki bym kwah ban wan sha U Jisu. They want to come to the mobile. Ki kwah ban wan sha mobile. Mobile with him. Mobile. And he with mobile. Phone. Ki wan sha mobile. 24 hours, night, 12 o'clock, 1 o'clock, mobile, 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 chatting, farting, Facebook, YouTube. Ïoh por khyndiat. Ha ha hi hi, ha ha hi hi, ha ha hi hi, ha ha hi hi. Ha ïing ka sem ba thiah ha dang tang ïoh mobile sha mobile. See, this is the world now. Ne ka pyrthei mynta. Devil is drawing you away from Jesus. Soitan, Soitan, Soitan. Say sorry, Lord. Mynta ong, say sorry. Nga sngewsih. Jesus wants to rule over you. Jisu u kwah ban synshar. Then you will not be killed. Ngam shah pynïap. Today many are killed. Mynta bun ba shah pynïap. Because they don't want Jesus to rule over them. Namar kim kwah u Jisu synshar. Their own people want to rule them. Synshar ki para briew. But not Jesus. That is the biggest problem. Kata ka dei ka jingeh. People do not come to Jesus. Ki briew kim wan sha u Jisu. They warm up the chair in the church, that's all. Shu wan jahthait sha ïing bneng. They sit in the church, Shong hapoh church. But they warm up their church, that's all. Shu ai ka shuki. They don't come to Jesus. Kim wan ha ka shisha. They come to pass time in the church. Don wan pynlut por. They play with the mobile in the church, sitting behind the church. Pastors are preaching and they are just playing with the mobile. Don kiba la kai mobile ruh ha church. They are chatting and message and calling. Don kiba phah message. Phone. Don jaka ruh kita. They don't come to Jesus. Kim wan sha U Trai Jisu. They waste their time in the church. Lut ïa por. And they disturb many. They disturb many. Wat ki pynbeit ïa kito kiba thrang. They become the stumbling block to many. Kum kita ki long ka jingeh. They spend lot of time in the unnecessary thing. Shu lut por ïa kiei kiba donkam. But they never spend time hours before the Lord. Kim pynlut por pat. They don't give importance to the Bible. Kim peit sha ka ktien U Blei. The Bible is life. Bible, Jesus is life. Jesus is life. Ka don sha u Jisu, Jisu dei ka jingim. What do you want? Kaei phi kwah? Do you want the world to rule over you or Jesus rule over you? Hangta jingim. Pyrthei synshar, Jisu synshar. Do you want Jesus to rule over you? Synshar Jisu, synshar mobile. Then have a good pastor over your life. Pardon? Have a good pastor over your life. Don pastor ba bha ha ka jingim jong phi. Who is a God-fearing, godly man? Sheptieng ïa U Blei. Who is a devotee and righteous? Nongsharai, ba aiti lut. Who is having a Bible knowledge to lead and guide you? Ai ka ktien, ba ai jingshakri. See, I think some of you, many of you have heard this 17:27. 27, first time, first time. First time. I know that first time. You have never heard this message, I know that. 17:27, na? You read? First time, you will be murdered if Jesus do not rule and reign over you. If you don't want Jesus, then Satan will not keep quiet. He will rule. He will rule and over you. And that's the reason many are in the hospital sick and dying. Because Satan brings sicknesses, not Jesus. Jesus is a good God. Jesus is a healer. He does not cause sicknesses. It is the devil that causes sickness. Doctor will tell you many things. Doctor ki nongsumar ki leh. And because of this you are sick, because of that, no, no any other. People are sick because of devil. Devil kills through sicknesses. Devil kills, kills, kills through gambling. Gambling, tas, patta. Patta. ताश खेलने। ताश खेलने वाला है। हाँ, ताश खेलने। Devil kills by alcohol and drugs and smoking. Pynïap da ka jingkhiah. We are not smoking. Ngim dih, ngim dih. We are not gambler. Ngim khalai. You know, devil kills in many ways. Soitan u wan ki rukom bapher bapher. Why? Why? Ïa jot. Why? Balei? Don't you see? Me ki poi Soitan. Many Christians are in hospital. Bun ki Khristan balei ki poi hospital. Don't you see? Balei? Many young boys have a two, three girlfriends. Khynnah samla ïa leh kai ka jinglong samla ïa leh samla. Ah, it's very dangerous. Ïa pyrshang ban ïa pah ïa iwei kam pyrthei. Many boys and girls, they don't have official marriage in the church. Sha ha to ïa ban ïathoh da ka burom. It is a sin. Ka dei ka pop. It is a sin. Ka dei ka pop. Fear God. Dei sheptieng ïa U Blei. Repent from sins. Kylla kaba mut. This is not the way the Bible says to marry know that I tell you, Meghalaya is 80% Christian state. La shem da ki nongïit bniah ba ha Meghalaya ka dei ka jaka kaba 80%. If any business should be the number one, the business must be the wedding shop. Wedding shop must be the number one of business, or wedding shop, wedding cloth, wedding shop, yeah. Wedding dress. Beh. Sale, ha. Wedding beh. Wedding beh, ha. Must be number one business. Ka dei ka number one business. Why? Balei? Because so many Christians. Namar bun. Every day will be the marriage. Kan don bun ki ïathoh. So many Christians, no? Ki Khristan na baroh ki ïathoh beit, but pyn beit, la dei pyn. But before white wedding garment, they become pregnant 8 months, 9 months. Sai namar ki shu ïahap, ki ïoh dap bil shuh. Where is the marriage? Shano ka jingïathoh? Big ball come out. Shu armet bad kumto. Is it not shame? Ka long jinglehraiñ. Are you bringing shame? Ka long ka jinglehraiñ. Aiya, it's a dangerous sin. Ka long kaba ma. We are dishonoring God. Ka long kaba ma kata kata. God is not happy in that. U Blei um sngewbha kum kata. I'm having a license of marriage. I can conduct marriage. Nga la ïoh ka license ban pynïathoh. Come to me, I will come here. Ngan wan shane, ngan come. I will come with my brother Molong. Wan bad i Basat. I have a license and certificate to give you, sir. La ïoh por sorkar kata. Nobody, nobody. Why you are becoming before only? Are, at least I can take cup of tea and sweet also, cake also, na? In your wedding, white wedding garment, holy matrimony. Where is the holy matrimony? This marriage is the example of heavenly marriage. You are stopping that marriage, holy matrimony, to conduct here in this world. Ngan batai mynne, I'll state in detail all this. Nga ma phi ngi pynkhreh ka lynnong ka thei sotti, ka nongleit kurim ka jong U Trai lyngba ka jingpynim haba ki ïoh, wat la ki pop jong ngi ki sa wan ha kine ki ïoh, la ki sa jong kine ki ïoh langbrot, ngi long kiba khuid, ngi long ka nongleit kurim, ngi ïa U Jisu wan shaw, shaw ïa kata. You know, ka jong ruh ka jingim jong ngi. Haba ngi shong kurim ngi long kaba khuid. Ba u nongwan kurim kaba khuid. You know that Bible says, "Let your marriage bed be undefiled." Ka jingïathoh ka dei ban long ba thodak. Marriage must be holy matrimony. Ka dei ban long kaba kyntang. This is the representation. The marriage of this husband and wife in this world is the representation, example of heavenly marriage. We are going to marry with Jesus in heaven. Ka jingkyntiew don burom, kurim ba don burom ha pyrthei, ka dei ka dur ha U Jisu ba don shaw ïa ka balang. Say hallelujah. Ong hallelujah. How can you receive the blessing? You are doing all practicing evil things and then you are telling, "I am a Christian." Kumno phin ïoh ïa ka jingkyrkhu ba pura lada whole day kwai, whole day kwai, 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 smoke, biri, cigarette. Bam kwai, dih cigarette. How Jesus will be happy with you? U Blei un sngewbha ïa ngi. And you come for healing? You come without repentance? Kylla ka mut shuwa. Repentance leads to life. Jingkylla ka mut ka ïalam sha ka jingim. Repentance leads to life. Ka jingkylla ka mut ka ïalam sha ka jingim. Repentance leads to receive the healing. Ka jingkylla ka mut ka wanrah ïa ka jingpynkhiah. If you don't repent, you will not be healed. Lada phim kylla ka mut, phin ym ïoh jingkhiah. You want healing? Phi ïoh jingpynkhiah. Say sorry of your sins. Ong Trai, nga sngewsih ïa ki pop jong nga. Let your heart be broken and contrite. Pan map, jaw bad ïam ha khmat U Blei. Let your first heart be healed. Ai ka dohnud shuwa U Blei. Let your eyes be healed. Nangta ka jingpynkhiah kan wan. Whole day and night you are watching with mobile. Don shu peit mobile, peit ei ei jakhlia. And you parents also give a mobile to your children, even a small baby, one hand, two hands. Ai, wan ki kpa ki ai mobile ki kpa ba kin pynïaid, ba kin tip kan ïalam shane. Children are lying to parents that I need mobile for study. Don kiba la kham heh khynnah ki thok sha ki kpa. In truth, ka mobile ban pule. In truth, they study less with mobile. Hooid, ki don ki jingïapule ynda sih ha mobile. And enjoy more with the mobile in the worldly way. Ni don kiba pyndonkam bakla sha ka kam pyrthei. How? If you don't repent, how Jesus will heal you? Dei, kylla ka mut. Repent! Kylla ka mut. Repent, say sorry. pynshah ïa me. I've sinned against parents. Nga la pop pynshah ïa ki. I've sinned against my pastor. Nga la pynshah ïa pastor. Children are disobedient. Khynnah mynta ki long mynta. Children are not obedient. Ki bym kohnguh shuh. Parents also not obedient. Wat ki kmie ki kpa ruh kim kohnguh. How can you receive healing? Kumno ki nuksa? Who will heal you? Mano ban pynkhiah ïa phi? It is Jesus. Dei tang Jisu. You have to please him. You have to please him. Hap pynsngewbha. Lord Jesus, Jisu jong. Please forgive me. Sngewbha map. Have mercy on me, Lord. Isynei ïa nga Trai Jisu. I'm a sinner. Nga dei nongpop. If you will heal me, Lord. Pynkhiah ïa nga. You know, I'm very happy in one word, happiest person with just one word of Jesus. Nga sngewkmen katta katta kaba palat tang kawei ka ktien jong Jisu. One day, Jesus has discussion. Ha kawei ka sngi Jisu u ong. With disciple. Ïa kdem bad ki synran. Jesus had a discussion with Peter. U Petros ïa kren. Hallelujah. Hallelujah. Are you enjoying the teaching? Phi sngewtynnat ka jinghikai? Are you enjoying the teaching? Phi sngewtynnat? Is your heart coming with Jesus? Is your heart coming with Jesus? Hato U Jisu u la rung sha phi? Are you giving your heart to Jesus? Phi ai ka dohnud sha U Jisu? If you don't give your heart to Jesus, Lada phim ai sha U Trai ka dohnud, you will not be healed. Phin ym ïoh jingkhiah. You will go ashamed. Phin lehraiñ. We must be broken Christian. Phin long ba la pait. Jesus healed the broken heart. Blei u shna. Jesus healed the contrite heart. Shna ïa ka dohnud ba la mong. Jesus healed. Jisu pynkhiah. Jesus forgives. Jisu map. And Jesus heals. U pynkhiah. Jesus forgives all sins. Jisu map ki pop baroh. And heals all diseases. Pynkhiah jingpang baroh. It is his work. Dei ka kam jong u. You do your work. Phi leh. What is your work? Kaei ka bynta jong phi? Say sorry. Ong Trai map. Forgive me, Lord. Map ïa nga Trai. I will obey you, Lord. Ngan kohnguh ïa me Trai. Give me new life. Ai nga jingim ba thymmai. Give me new life. Ai nga jingshai ba thymmai. You know, one day what happened? Peter was asking Jesus, Kawei ka sngi Petros u ong ïa U Jisu, Lord, Trai, what will happen to John? Kan jia aïu ïa u Ïoannis? He was concerned about the other disciple. U kren shaphang u Ïoannis. Sometimes we have also same nature. Kata ka dei ka jinglong jong ngi ba ïa kren wei nangta wei. What will happen to this man then? Kan jia aïu ïa une u briew? Ma Mawlong, what will happen to this man? Kan jia aïu ïa une u briew? What will happen to that man? Kan jia aïu ïa uta u briew? Jesus rebuked Peter. Ïoh ïa kata. Petros, Jisu u kren, Petros u kylli shaphang u Ïoannis, kan jia aïu ïa uta? Peter told to Jesus, Te u Petros u ong ïa u. What will happen to John, Lord? U kylli na U Jisu, kan jia aïu ïa u Ïoannis? Jesus said, Jisu u ai jubab. Hey! U ong, sngap ïa. What is that to you? What will happen to him? Kaei ba me khuslai shaphang jong u? What is that to you? Kaei ba me khuslai? It's not your business to know about what will happen to him. Kam dei ko Petros ban khuslai ïa uta u Ïoannis. I called you, you just follow me. Haba khot ïa me, me wan. Then one word he said, it is the greatest word of Jesus. U ong kawei ka ktien kaba khraw. Then following words he said, Ïa kane. If I want that John should live till I return back, then what is that to you? Jisu u ong ïa Petros, u ong lada nga mon ba u Ïoannis un ïai sah bad ïai neh bad ïai im haduh nga ngan da wan pat. He said, Kan dei aïu ïa me? If I want John must not die, he must live till I come back. Ong Trai Jisu, What is that to you? Ïoannis un ym ïap haduh nga da wan phai pat. Peter's age was on this world was not long life. Long. Kata ka daw Petros, me khuslai. No. But John lived long life. Jisu, Petros, u Ïoannis u im slem. Did you notice the word of Jesus? Phi ïoh bat ïa ka ktien Jisu? If I want Lada nga mon to heal that man, ban pynkhiah ïa une u briew, who will stop? Uei ban pynsangeh? Because Jesus is telling, I am God. Jisu u ong nga dei U Blei. I want to heal him. Ban pynkhiah ïa u. Who will stop? Uei ban pynneh? I want John should live till I come back on the earth. Ong u Ïoannis un ïai im. What is that to you? Means I am the one who can keep the people alive as long as I want. Ong Jisu, ka dei ka mon jong nga. It means he is telling, "I am God." Ka mut nga dei U Blei. That's it. He said, "I am God." Ka dei ba pynkhiah, ban leh kat kaba nga. This is the greatest word from the mouth of Jesus, that he is telling he himself is God. Kane ka ktien ka pyni ba U Jisu dei U Blei. You understand? Ïoh jingmut. Jesus wants really to heal you. Tip ne ba U Jisu u mon ban pynkhiah. Jesus really wants to save you. Jisu u mon ban pynim. The question comes, Ka jingkylli pat ka long, are you ready to be saved? Hato phi long ba kloi ban pynim? How can you save yourself? Kumno phin pynim ïa lade? Without repenting. Khlem jingkylla kaba mut. Say sorry. Say sorry. Sngewsih shibun. Lord, I am sorry. Oh, nga Trai, nga Lord, I am sorry. Nga sngew. If you can do this, then tonight, Nga sngewsih ïa lade. Nga kylla. Today you will be healed. Bad kylla ma. Without broken heart, do you want healing? Ban ong U Blei kylla ka mon aiti lut. Jingpynkhiah wan beit. Follow Jesus. Bud ïa U Jisu. Love Jesus. Ïeit ïa U Jisu. Let Jesus rule and reign over you. Ai Jisu un synshar. Lest you may be murdered. Ai ba phi phin long. 19:27, Luke. Lest you may be killed. Ïoh shah pynïap. Lukas 9:27. Huh? You understand? Wan sha nga. Many are killed. Why I am crying when I become a Christian? Then I saw many Christians are in the hospital and many are in a wrong, wrong. America, you see, America full Christian, but what they are doing, even American Christian kill African pastor. Jingïap suda khlem Jisu Khrist. Hai Jisu. Satan synshar. Sha Amerika mynta, shano shano ju. Hai Jesus said to murder? Huh? Hai Jesus said murder anyone? Hato Jisu u ong to pynïap to ïap. Then why Christian murdering, killing? Ne balei ki ïa pynïap? Wat ki Khristan ruh. See, you have to take your life seriously. Pyrkhat janai. If you are not taking life seriously, Pyrkhat shisha. You will not be in heaven. Ym poi bneng. No, you will not be in heaven. Phin ym poi bneng. Heaven is not for sinner. Ka bneng ym dei ki nongpop. Heaven is for holy people. Ka bneng ka dei ba la kylla ba mut kiba long ki briew khuid. Be you holy. To long kiba khuid. For God is holy. Namar U Blei u long ba khuid. Heaven is prepared for the prepared people. Ïa kiba la kylla ba mut. Heaven is ready for the ready people. Ka bneng ka long ba la pdiang ïa kita. Heaven is not for the sinners. Bneng kam dei nongpop. Heaven is not for unrepentant people. Ka bneng kam dei kita ki pyneh ryndang. Heaven is not for the drunkard and murderer, adulterer, fornicators. Kam dei nongpop. No. Kam dei nongpynïap, kam dei nongkrim. Heaven is for the righteous people. Ki dei baroh kita ba la kylla. Holy people. Sait ïa snam Jisu. Let us be holy. Ngin long ba khuid. Let us live holy life. Ngin ïa ïeng ba khuid. Let us live God-fearing life. Long ba sheptieng ïa U Blei. Let us live righteously. Ngin ïa ïeng ba hok. Be godly. Long kiba hok. Be righteous. Long kiba im hok. Let your sin be washed away with the blood of Jesus. Ai ka snam jong, ai ka pop jong phi baroh ba la sait da ka snam Jisu Khrist. Bring your body to the Lord to rule. Ai ka met jong phi synshar Trai Jisu. Bring your body to the Lord to reign over your body. Ai ka met jong phi kan long U Trai u synshar. Satan will immediately go. Baroh kin mih noh ki jingbymkhuid. Sickness is there, it means Satan is there. Don ba dih stet don Soitan. You are keeping Satan also. You are telling Jesus, "Come." Ïoh i ba leit seng, ïoh i Khristan, ba ka pdiang. Kick out devil, then Jesus will come. Shiteng, shiteng ki long. Don't love Satan. Wat ïeit ïa u Soitan. Love the Lord with your whole heart. Ïeit ïa u Jisu. Love Jesus with your whole soul. Ïeit ïa U Blei ïa u Jisu. Love Jesus with your whole strength. Dohnud baroh, dohnud jingsngewthuh baroh. Love only Lord Jesus and your neighbors. Ïeit ïa u nongshun jong phi, ïeit ïa u para marjan jong phi. Just as you love yourself. Kumba ïeit ïa lade. The blessing is good, but curses are bad. Ki jingkyrkhu ki long kiba bha, hynrei ki jingtim ki long kiba sniew. Blessing is real as curses are real. Ki jingkyrkhu ki da jia shisha, kumjuh ruh ki jingshah tim. Don't take lightly sicknesses because of curse. Wat shim sting ban ong ba kine ki jingpang ki dei ba, oh, la shah tim. Wan sahkut hangta. Do you want Jesus to rule over you? Ai synshar Trai Jisu me. Yes or no? Nga ngeit ka jubab phi lah ban ong. Lest you will be killed. Lymda kata shah pynïap tu ka ktien Blei. 19:27 Luke. 19:27 Lukas. Mo. Do you want Jesus to rule over you? Kwah u Jisu synshar. Then you will not be killed. Phin ym shah pynïap. You will be saved. Phin ïoh im. Satan is tricky. Soitan dei u buit tuh. Very clever man. Uba buit tuh. A very old man, Buddha. Ba u dei uba tymmen ba. Devil is Buddha, old man. Dei uba tymmen. He's a tricky. Uba shalak. Deceiver. He's a murderer. He's a liar. Kam shu. He's the greatest sinner. He sinned against heaven. La leh pyrshah ïa ka bneng. He sinned against God. La leh pop pyrshah ïa U Blei. God kicked him Blei out from heaven. Out. शैतान पाप किया। Pop leh Soitan. God के विरुद्ध। मारा लात। Soitan. जाओ। Blei u shah kynjat, u kynjat. You come to Jesus. Hold like Jesus. Kylla ngut kumba pan. Hold Jesus. Pan ma pynrit. Like you hold his legs. Kumba pan. Hold. Hold, hold, hold. Hold. Trai Jisu. Hold Jesus. Tang ba sngewrit. Guarantee you will be saved. Repent from your sins. Kylla na ki pop jong phi. All you people of boyfriend and girlfriends. Baroh ki briew. Stop making boyfriend and girlfriends. Ki samla da pyrshah bha ka jing. It is unbiblical. Ka jingïaleh samla ka. Unrighteousness. Ka long ka pop. Against the will of God. Ka dei ka pop, ka dei ka pop. You be friend of Jesus. Ka la ka mut ïai ti. Do friendship with Jesus. Ïai bad U Blei. Be friend with the Holy Spirit. Long. Be partner with the Holy Spirit. Ïa trei lang u Mynsiem Bakhuid. Hallelujah. Hallelujah. Are you enjoying? Ah, phi la kmen? Are you receiving? Are you receiving the right message? Hato phi ïoh ïa ka khubor kaba dei? Are you receiving the message of salvation? Ka khubor jong ka jingpynim? Are you receiving the message of healing? Khubor jong ka jingpynkhiah? Are you receiving the message of peace and hope? Khubor jong ka jingkyrmen? Hallelujah. You know what a pastor does all the times? Hey, a pastor, no? A pastor said the thing right always. Pastor. Said the things right in the church. Ki buh beit ïa ki hapoh balang. If anything out of order, no, apostle comes, set the things right. Apostol u shait pynbeit ïa ki. You have to listen to the man of God. Kohnguh ïa u briew jong U Blei. You have to listen. You have to listen. Kohnguh. You children, my children, I have been crying for 28 years in Shillong for you. Nga ïam ba nga duwai 28 snem ha Shillong. All Christian people, I am crying on the knees, on the knees. 28 years I am on the knees. 28 snem nga duwai. 28 साल से मैं घुटना पे हूँ। Na bynta ki Khristan. आपके लिए, for you. Ba ki nong Khristan. आपके लिए, मालूम? Kum ma phi. आपका जीवन देना पड़ेगा यीशु को। Ka jingim jong phi. Will you give? तुम देगा? Will you give your life? Aiti lut ka jingim. If you don't give heart, Aiti lut. Jesus will not rule over you. Synshar, Jisu um ïoh jaka ban synshar. Who is ready to give his heart or her heart to the Lord tonight? Oh, ba khlem ban aiti ka dohnud ka jingim baroh sha Jisu. Come quickly. Wan ngin ïa duwai. And worship leader will stand. Nongduwai kan sngewbha. Worship in the spirit. Nongmane nongduwai. The anointing may fall. Duwai ka jingpynshlur. And anointing will heal. Ka jingpynshlur. The power of God we need. Blei trei ba ka jing. The power of God will touch you. Hallelujah. Blei trei. You will go rejoicing, jumping. Blei ka sting dan ka jingtrei. You will go with perfect health. Blei ka jingpynkhiah. Your sickness will go. You will go by walking. You will go by dancing. Dancing in the Lord. Dancing in the Lord. You will go by dancing. Your legs will be all right. Hallelujah. But give your heart to Jesus. Give your life to Jesus. Give your body to Jesus. Will you give? Aiti lut. How many of you are ready to give your heart to Jesus? Oh, ngai bun kiba kwah ban aiti lut. Then come forward. Wan sngewsih ïa duwai. How many ready to give up that friendship with the girls and boys? Ah, ki don pynthei jong phi kwah ban lait noh. How many of you are ready to Give up. Ngin ïa duwai, ngin ïa bok ha kyrteng Jisu. Give up the things of the world. Don kiba la duwai mynshuwa, kane ka dei ka jingpynthymmai ba shisien. Don't use the mobile day and night. Kiba shah kut shah teh ka mobile. It will kill your eyes. Wat ïa duwai. It will kill your eyes. Kan ktah ïa ki It will kill your spirit. Ktah ïa ki mynsiem. You will become ungodly. Long kiba shem jingeh. You will become worldly. Long kynja pyrthei. How many of you want to give your heart to Jesus? Mano ba kwah ban aiti noh ïa u Jisu? How many of you want to become the prayer man of prayer, woman of prayer? Men and women of prayer. How many of you would like to join with us in prayer? If God willing, I will come again. If God willing, I will come again. I will teach you from the Bible. Shall we rise up? Shall we rise up on our place? Worship the Lord. And those who want to give life, come, come, come. Those who want to come, come, come. Yeah, come, come, come quickly. Those who want to give heart. Oh. Wan samla, ïa shah teh jingmut. Wan ka jingtrei.